of Institution Bangalore, ka khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course, kabala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Haka step jong ka arpo artare ujemmang arhajar arpun rio kattu katne kanta shwa ba ka Meghalaya State Pollution Control Board but ki bor penyat district ka East Janja Hills kin penyat chakmat ya ka public hearing halom serman ilaka nong kli na ka benta ka kam klong mausun da ka Shri Cement Limited kaladon ka jing Shah Thang ka wai ka Trok. Laong bakani ka Trok kadai ka balabu ban Pakhang Lynti ya ka jingwan ki ba persya syakatai ka public hearing. Kumban syukudau haki kendiat sengi baladap lami bun kijing persa bat ban pen sange ikan ka public hearing haka bala Pynlong ru ya kijing ki om shu tang haka te district Henry Wat Hanong ba Shillong ru ladon kinong song snong ki bala ujor sayeng kasari ban pen sange ikan ka public hearing Henry ka yeng kasari kala kedau ba kamla ban pen sange bari kidau jing persa de ban ra haka jing yalang. Haka arpu wai tarik ujemmang arhajar arpun riu kala don ka jingyat pat ba sa office deputy commissioner ka East Janja Hills district daki ba kersan ya ka public hearing haka ba kala mi ka huri hura hakerdop ka ka office bat ki ba persa bat nakaliang ki pulet kila bom lati om tang ya ki ba persa ka public hearing Henry ya ki ba kersan ru kumju kumbalong ki bor penyat district bat bor pulet kila pen krek ka jing pahara ka ba klan hak ka than ban Pynlong ya ka public hearing. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.